Ngai kublai piki perlok jonga iwe borok ki baju smart ban peji ki video ki jonga hakan ka channel Red Panthers Entertainment te perlok menin kasni layo ban late ban tebe ki bur ki jongi hala ki jong ki puling te perlok ngai scam ba pi ko ban tip hir bakar no persen ki bru ki menin kasni kabade khar khnai tari ki poi hagi puling ban jit ji uno ubru ubaki ko ban jit na ka bantakan ka MP election menin kasngi kat khandai tarik kabari sitoding kame khlaya ban lumno na baro ki pullings ki ba pher po ka jela me khlaya baro ka hoi ba ka jingpoi jong kinongwan ban phevut ha kan ka MP election kalong kumba new po ar point lai persen ha ka jela hi baro ka hoi na ka banta ki ar teligi parliament constituency kata ka Shillong bat katura ka percentage jong kinong wan thebut hakan ka MP election man ta usne marjar arusau ka khamkiu bani nujar berkiwai kisne menta bangi pai haka lok sabha election usne marjar khat khandai ka jingpoi jong kinong wan thebut kalong tang kumba nyau puwe point 4% kata kalau katkum ka jing yathu jong CEO barkane kalong tangkum kajing pen kenmau baki kandidat menta usne marjar upsong jong kane kalok sabha election kilong na ka parti VPP ude uriki eje sengkon bat na ka parti Indian National Congress ude Vincent Pala bat na ka parti NPP ide ikong amparin lengdo bat naka UDP de Robert John Kharjarin kini kilong na Shillong City mentang ine page natura sit usaleng esang ma uyang naka Indian National Congress ka agha pasang mapat kayeng naka National People Party neka NPP bak usenit sang ma uyang naka All India Trinamool Congress kini kilong tangkum kijing penkan mau namar ngila deban tabi kibur kijongi menin kasngi kabadai khat khandai tarik jong kasngi thoding ya ka phase 1 ngila deb menin kasngi khat khandai tarik ki state kidon arpui teli bat ki constituencies kidon chispa arteli haka phase 2 lane ka benta ka baar ka banlong mentahi ubenai kabade ar pendru tarik ki state pitip dem kidon katno teli bat ki constituency ru kidon katno teli sobha sokomen barlada pikwa bantip yakine peci ki video ki jonga ki bangalap depen mi kham sekman kublai sibun pi pralong ngir sai kendupat hakoi par ka video